कितना, तीन ठो ना? हाँ, चार ठो। चार ठो। पाँच ठो। छह ठो। होगा, होगा। और एक ठो होगा। हाँ, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया। एक इधर डलेगा। Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit ba kyrshan ïa kane ka channel Mawmna. Te paralok baroh, mynta nga wanrah sha phi ban pyntip sha phi ïa kane kawei ka notice khwai dohkha kaba dei mynta ka taïew hi sngi Saitjaiñ kaba dei 8 tarik bnai ba 6, 2024 hapoh Nongkasen. Kane ka jingïakob khwai dohkha ka long kaba biang bha na bynta jong phi ban leit namar ba 1500 tyngka ka bai rung phin ïoh haduh phra tylli ki lak, khamtam kaba nyngkong lei phin ïoh haduh 3 lak. Te to ngin ïa sngap ba ngan pule biang sha phi, hooid nga la dep pyntip shisien ïa kane ka notice khwai, te ngan pynkynmaw biang sha phi mynta ba ngan pyntip ïa kane ka notice khwai kaba dei la shem taïew. Mynta ka taïew hi sngi Saitjaiñ, 8 tarik bnai ba 6, 2024, mynta ka taïew hi. Te nga wanrah khnang sha phi ïa kane ka video mynta ka sngi namar ba ki nongpynïaid ki la dep theh dohkha ha kane ka pung. Ha kaba ki dohkha ki long kiba biang bha, kiba rit ruh em, kiba heh ruh em, ki long ki dohkha kiba biang bha na ka bynta jong phi ban wan ban khwai. Te paralok sa peit haduh da kut ïa kane ka video ban peit ïa ka video theh dohkha bad kumjuh ruh ïa ka kali lucky draw kaba thymmai kata ka Alto K10, ha kaba ka dor tiket ka long tang 300 tyngka, hynrei phin ïoh ïa kane ka Alto K10 kaba thymmai lane da ka pisa ruh kin ai haduh 3 lak tyngka. Te to ngin ïa sngap ban pule biang sha phi ïa kane ka notice khwai dohkha hapoh Nongkasen kaba dei mynta ka taïew hi, bnai ba 6, 2024, 8 tarik. Ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka jingkhwai dohkha, ka jingïakob khwai dohkha. Pynïaid i Bah J Marthong, Bah Naid ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei ha Nongkasen, pung i Bah Thon. Lynti ban leit na Shillong sha Nongstoiñ, ka pung ka don harud surok bah. Te ka yn pynkhwai ar tylli ki pung kiba heh bad kiba itynnad bha. Te ka tarik kan dei ha ka 8 tarik bnai ba 6, 2024. Kaba dei mynta ka taïew hi sngi Saitjaiñ bad ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Bad ka dor tiket ka long tang 1500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te ki prize ki long kumne, kaba nyngkong phin ïoh 3 lak, kaba ar 1,50,000, kaba lai haduh kaba phra mar 1 lak, 1 lak, ka mut ki 1 lak tyngka ki don haduh hynriew tylli. Pher tang kaba nyngkong 3 lak, kaba ar 1,50,000. Te kaba khyndai 50,000 bad ki don ruh consolation prize haduh 30 tylli mar, o em, ka don consolation prize A haduh 25 tylli mar 10,000 bad consolation prize B 10 tylli mar 5,000. Te kine ki long ki prize kiba hit bad kiba best bha na bynta jong phi ban leit, katkum ka bai rung ka long kaba biang bha na bynta jong phi paralok ban leit sha kane ka jingïakob khwai dohkha hapoh Nongkasen mynta ka taïew. Te ha kata ka sngi ka don ruh ka lucky draw kaba hit bad kaba best bha, kane ka kali kaba ngan pyni sha phi, kane ka kali Alto K10 kaba thymmai kaba dang tip top bad kaba best bha namar ba lada phim shim ïa kane ka kali ruh phin ïoh da ka pisa 3 lak tyngka. Te kaba ar 60,000, kaba lai 20,000, kaba saw 10,000. Ka dor tiket ka long tang 300 tyngka shi tiket bad 500 tyngka ar tylli ki tiket, lada phi jied 500 tyngka phi ïoh ar tylli ki tiket. Te kito ki paralok kiba kwah ban ïashim bynta tang ïa ka lucky draw ruh sngewbha sa wan ban ïashim bynta ban thied ïa kane ka lucky draw, 300 tyngka shi tiket, ïoh ïa kane ka kali kaba thymmai lane ka pisa. Te kaba nyngkong phin ïoh beit da ka kali Alto K10 lane ka pisa 3 lak tyngka. Te sa wan shuwa ka ar shiteng nohphai sngi namar ba ar shiteng yn pynlehkai ïa kane ka lucky draw. Sa wan khnang ha kata ka sngi ha Nongkasen ban ïashim bynta tang ïa kane ka lucky draw ruh. Te nalor ki dohkha rim ba bun yn theh thymmai biang 8 kwintal tam. Hynrei ki nongpynïaid ki la dep theh dohkha ha kane ka pung haduh 9 kwintal. Te ka long kaei kaei kaba don bok lane ka long kaei kaba sngewkmen ïa phi ki paralok rawon ban ïashim bynta namar ki dohkha kiba bun la theh ha kane ka pung. Te kine ki dohkha ba ngan sa pyni ha phi, sngewbha peit lut da kut kine ki dohkha kiba ki nongpynïaid kin sa theh, o kiba la dep theh ha kane ka pung. Te tang kane, khublei shibun, ngin ïa peit noh ïa ka jingtheh dohkha jong kine ki nongpynïaid ha kane ka pung Nongkasen. Khublei shibun. भाई देखो, देखो, बोरा वाला देखो भाई। भाई, बोरा वाला देखो। ऊपर, ऊपर पहले डालो, ऊपर में। एक ठो बड़ा वाला, एक ठो इधर दिया, एक ठो इधर में, एक ठो बड़ा वाला छोड़ो, जो बड़ा लास्ट में। एक पीस, एक बड़ा है ना, इधर मेरा खाओ। 19, 19। पकड़ो। 18। रुक दो। हाँ, उधर करो ना वीडियो, उधर करो ना, उधर करो। 20। जल्दी आओ, जल्दी आओ, उधर करो। ओ भाई, हेलो। पकड़ो, पकड़ो, सर। Ha ka jan bo. कितना, तीन ठो ना? हाँ, चार ठो। चार ठो। पाँच ठो। एक ठो। होगा, होगा। और एक ठो होगा। हाँ, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया। एक इधर डलेगा। To peit katei sha pung hek la leit katei mo. Peit. Aste me uthu ro. Ruk, ruk, ruk. Ap hi ko jalaw the, the. Bu ito jit sibit. Babu. Dang thok kot tu bat ai, dang thok kot ba. Bu tane bu. Rak sibit, kin sibit. Sa bat dah. Jalaw. Jalaw le kata pa ai lupa la dang thok kot le sa. इधर, इधर, इधर। Oh, tristom ma leh kine ki nongpynhap doh. Ruk bai, thra, ruk, ruk. Ha. Kharboh.